Ya roh ya utrai, ko himen ko para bayet ha utrai Jesu Christ. Kajing duai jangi, kajim puson jangi, siapa nga donut bakuit tam jangu Jesu Christ, kanang pelong yengi kikun bayit jangu. Ban ngangis kem, kane kajim puson kaba wan man kas ngi hapi, kanang yarap, Shibun ia piha ka jingim men siyam jampi. Ayu Jesu unang kedup ia pi baro. Daka donut badap daka jingin. Kenamba pendup long kikun bakan sai jengutrai. Banang yai beteng ya ka jimpuson jangi ngakwa ban puson ranggat bat pi ka donut jengu Jesu ka penkoit iyangi. Ban pensai shushu ya ka ne ka pang. Ngaku apa nyalam ya pesha ke gospel jeng Matius ka bapra kathenyu. Kumda la urlong ka ba onang ya tolopa Isaya ula ong. Ula shim ya ke jingkaraw jangi. Bad ula ketno ya ke jimpang jangi. Ko himen ko para. U Isaya nang ya tolopa. Ulang uwena ki nang ya tolopa u bakaran kerpang siapang u Emmanuel siapang u Messiah ublay ula ay hawu ya ka kerdan ka ba kerpang banya tu lupa siapang ka jingwan jengu Messiah ha ka perteng barhabang ipuson siapang ka jingya tu lupa jengu Isaya nongya tu lupa ngidang lap ba u Jesu Ula long shisha Messiah namar ngiyos ngo naka kitab jongo yaki ke baro kaba u kadau hangi siapang ka jinglong but ka jingkar do jongo Messiah ya ka ne ka benda naka gospel kabangila pule minta kala sot naka kitab jongo Isaya nongya tulupa ka karena yu ka karen ba u Jesu u nong penim u nong siuspa u Messiah un kitlut ya ke jimpang jongi ya ke jingshi tom jongi bat ulawan kanang hangi ban pen koi pen kia yangi na baro jait ke jimpang ke jingshi tom bun sin ko himen ko para habangi kran shapang ke jimpang bu ni perkat tangga jimpang jong ka met hendrangi debens ko mutu ba kedonu jungu Jesu keterang ban penkoit yang inadong syadong ya u person barokawe na baro ke jinglong jong ke jingtolot ke jimpang kam shimut de tang ke jimpang jong ka medjongi kadon ke jimpang ka bakata ya ke jimmut jimpar kha jongi kadon ke jimpang ka bakata ya ke mensiam jongi kadon ke jimpang ka bakata ya ke jingsno jongi kadon ke jimpang ka bakata ya ke donu jongi But baro ke jimpang ka bakata yengi ka syate meraw yengi ka pentolot yengi ka yalang yengi syaga jing sosi penpan kadon ro ko himen ko para kibriyo kibayot jimpang nakadaw jong ngubaman baro ke jimpang ka bapidon haka medjombi pinumla benyo jingkoit haba pidi dawai don ro ki jai jimpang kaba wanra dawu baman namar usyate merau iengi ban haba ustang ban syong hangi un yalam un sestang ban pinki ya kamet katkum gamonjong tenaga takadau ni haben kusiar ba haba yade bad ka jimpang ke jingshi tom jongiru don ki beriyo ke ba leisha ki hospital bandi dawa ishi salam and rakim jiyo jingkoit kadao kalon kata ka jimpang kam shimwan namar ka kabayade bat kamet jumpi kadon kawai pat ka benta nakata kadao habang ipet haka bible ru don pon ki beriyo ki ba pang ki ba shitom ki ba wan yalam shaw Jesu kilayo jingkoi jingkia ni pule habon ki jaka haka gospel na bon mut ki beriyo ki ksoi kilami kamta me kawai ka rikendai kabatemen kaulawan shaw Jesu but kala kadore kamet badu Jesu la pin koit ya ka badu la on
kumba kat kenyus nem kaladon haka borjong ubamen ushatom bor yeka ban ula shatem marau yeka hagane ka dur don bon ge beriu kiba poi langop haka bor jong ubamen don ro ke beriu kiba kusulai jingmut namar ka tension palat ka jingku sulai ka ba jiliu ka ba syirke ka ya ka pen pelong iki bantolot haka mejong kiru kinum don borshe ban pen ki ya kam ketika ke jajong ki kinum don bar ban treye ki imbarabor ki beri batolot klam nang ban tre don bon ki rukam ki beriu ki snow pang haka jingim jongki te habangi on ujisu ka tono jong ujisu ka pen koi tingi ngide ben ngamuto ha ujisu don lut ka bor ban palai lut yingi ka jimpang ka bayade bat ka jimut jimbar ka jongi ka bayade bat ka mensiam jongi ka bayade bat ka donyo jongi ka bayade bat ka met jongi te ujisu udon lut ka bor te nagata ka daw ko himmen ko para habangi duai ha ujisu pen koi tingi Wadnam shu sakot hakamet. Hendra yaka bor pen koi jung jiso kade ben yalam yangi shaka benda kaba kam jilliyu. But ben pediang pura ya jiso haka jingim jungi kalong ka jinglai lui. Kumba ong ya o Yanis Baptist. Pen sa tip ya ka jing shisha but ka jing shisha ka pelong ya pi ke balai lui. Ka jing shisha, ka jing tip ya ka jing shisha. Kabam mod ngide ban skabuto ya wo person jung Jesu. Ngide ban stang ban id ya wo person jung Jesu Christ. Ngide ban kam jen badu person jung Jesu Christ. Lempa ka jingla riu bale jungi ya ka donod ba koi tam jung Jesu Christ. Ban ngitip ya ka jimpen bana jung Jesu ha ka gospel jung Lucas kabasau kat pra bat kat kendai ka kadeu hangi ya ka jinglong bakardor jong ujisu nagabenda jongi ujisu ula wan mi naka wa Jordan bado umensiam bakudula penshisha lemba ka sur jong bale ba ulang ukuno bale nangda ula sa saupo mit aga rikenja ula duwai ula pen kare ula sha jingit nangda ula wan haka synagogue badula shim ya ka jingto bakoidula pule umensiam jong bale udon hanga ula pensle yang banyala ya ka kubur babaha ki baduk ula pa yang ban penbana ya ka jinglai luit ya ki koidi ban penbe ya ki matla ban pelai ya ki basha ban ben ban penbana is nem jing sius pa jengotrai ko himmen ko para hangni ngila ban yoi shai ka dar ka jing tumo jong ka jing wan jong Jesus Christ ban penpe ya ki bamatla bon ki beriu ki don haka jinglong matla mensia dondru ki bamatla haki kemat ki myoi ya ki kemat ba jongki hendra don bon ki beriu ki long ki bamatla mensia namar bale kisha ya ka bor jong ka jingdom ban sen shari ki Hakini ka berte ka ba minda don bon jait ki jingdom ka ba sensharini don bon jait ki jingdom ka ba wan ban kroyingi ban kongu yaka haba katbang idang kongu yaka jing parkat ki ba suniyo jing parkat ka ba parsha yaka gospel ka jingi kai ka ba parsha yaka tong bat ka jingtu mo jongo Jesu ngilong ki beryo balasate mrau da ka jingdom ban ngikelalong ki ba matla ya ka perkat ka perdain jengi ka kan stang ban kongu ya ke baro ka ba wan na kane ka partai ka ba menda tenaga ta ka da ujisu haba ula wan ula kwa ban pensha ya ka jimu jempar ka jenge brio ula kwa ban pen pe de ki kama jenge brio ken stang ban pe ya ubale unong tao jengki nang ta shushu ni don kam ban snabuto ka dondru hangi ya ka jinglong koidi ban penpana ya ka jinglai loi ya ki koidi mano koidi kilong ki bala shap set patok namar ka jinglai jongki namar ka jing runar jongki ban hangni
uji suong ngawan ban pelai ludi ki koidi badon naka daw jong ka jingles new jonki namar ka daw jong ka jimlin basini jonki namar ka jingim ba patar jonki ki kalalang koidi kabamot kimdon kambansa ha ka patok nginum laman kot tangki beryu ki basa ha ka patok Henry bun ki koidi kidon hakinga semchungi ngilong koidi jong bun ki jingle ngilong koidi jong bun ki jimlin basini don bun hapdeng chungi ngilong koidi jong ka jingdom ngilong koidi namar ngi tolot jimlin basini ke pelong yang ngi koidi Kia kalaban perlong ya pi koidi set patok ya pi syaying la jong syake imlang salah kadrak kalaban perlong ya pi koidi jingauria jembrai kalaban perlong ya pi koidi ya ki jingles new ya ki ve ka perlong ya pi koidi don bon jai ki jinglong koidi kabamot Teu Jisu wan le ayo ban pelai lu yangi na kom kene ka jinglong koidi. Nangda ter u Jisu ulawan ban pelai lu ya ki beriu kamda me ki basha leben. Don ki beriu ki basha leben ki rispa ki leben ki baduk ki bastard ki leben ki babej. Ki baklain ki leben ki batolot don bun kirukam jingsha lebein ka badangyan uji sulawan ban penbana ya ka jinglai lui di ki beri bala sha lebein don ki beri ki bala sha lebein na marga jingai Henry don ro ko ki men ko para bona padang jongi ni bel ni lebein ya ki batalot ladangas ngau nalong kam klein ben yau leseng lebein ya ki dak team jonga ngatim ngaslai ki ve nga lorni percaya ki bay habang nga bishni ano nga stangban lorni percaya ki da ka bor jangak tin nga lorni percaya ki bay dondro ki ba lebein ya ki ba tolot habang ipuson haka jings nguto jungi ko himan ko para mano ba tolot tam hapadeng jungi badegi kulung kam dame ki kulung hapo ka kemi hak po jang ka kemi Badai ke kelong batolot tam. Te don bun ke beriu ki ba lebein ki kelong. Hagi ni kisni ngeyus no habala syayap kaweka hati ki beriu bahara ke social media ki keren persah. Hoi indon kamban sngoto batnya da ya kimran. Henry ki keren persah bakata ka hati kalang ka ba armet te kilas no babe kilas no usi Henry man kasni daki hajar ngut ki kelong kila syapeniap ha po ka kemi om don mano ba kersan ya kita ki kelong batolot wad mendaru ke sarkar kidang perkat kumno kilaban taulad ya ka ain ba kersan ban penhap ki kun bon ki kon samla Bon ki long kami hakat kene ka juk ka bamenda ki koloy ban pen hapkun lada ki perkat hoy ngala armet haka por bambia te ngarai kumno na pen hapno ta kelung namar ka jingduk ki pen hapno ki kelung uble ulong uba ai jingim tamma ubadon ka bo lada pelayo ya ka jingkarku jong ka po jompi Ladau belai ukerku yak po jompi yak ingka sem jompi kade ka bor bamayan jangu belai lada mano tukelar yakane ka kamba mayan jangu belai kinumio jingisne nau belai nakata dau ko himen ko para hakane ka juk ka bamenda ngilebe ni ki batalot ngilebe ni ki kelong don bon ki beri ki bapen hapkun kadao ki penhap kun benyada ya kaburom tenteng ki kun samla haka jingyai bakala jongki habaki armet kinrai kumno kabha bangin penhap no kullu benyada ya kaburom
ki peniap kahe ka ba matam ko himmen ko para ya ka buram jompi shipor arpo ne ya ka pop peniap ke beriu hakini kis ngi yosno baga sarkar ka mod ban sha shushu ya ki beriu long ban pen hap ki kon ki bala kam he kam san hapo ka po bahin hinriu banai kahe ka hanno ka parte ka yaid minta hatong ngiru nitem ya ka jingtem katkum ka sur jang ka parte menda ne katkum ka sur jang ubale ujisu wan ban pen koi diagi ke jingkoi jingya kabangi don kam kade ya kane ka benda hakane ka benda jang ka jing snautu bon ke beriyo kistang ban immatla haba poy ya kum kane ka jinglong ngakoban karan persha ya kane ka jinglong jong ba bon mut ke beriyo kane ka jing snautu don bon ke beriyo kia kamlele haki banai haki tayo ben ningkong ba ar jong ka jimpun kon omde shu jingim beriyo to long ban pen hap don bon ki jingi kai bakala kabadang yait menta ko himmen ko para la date tang shisni ne kindai banai ita ide kelung de beriyo kade ka jingim pala ayu bele ngim don bor ban lebein ya kita ki batalot tam hak po ka kemi ladangi lebein ya ki ba batalot tam uble un sesngap ya ka jingiam jengki kum kita ki kelung nakata bun ki ingasem ki kerlalong kum ki slaughterhouse pojong bon ke kende ke kelalang ka slaughterhouse map yang abang ongkum ne ke pojong bon ke kende hakene ka juk ka bamenda kalong ka jaka oddo ko himmen ko para ngide ben kendet ben rino ngim don bor ban kata ya ka jingim jeng ke beriu light no ya ke jinge kaba ke doktor ki batai kata ka benda nganam keranshu hang ne menta ladapi ko aban pensyai pela ban kontak yang ngan sa pensyai yapi kan rengam ko aban keran ya kata ka benda nginginum ngim don bor ban shim ya ka jingim jongno kamdame ya ka jingim badon hapo po ka kemi namar kata ka jingim kalong ka batalot tam ka shanya ya ka kemi bad ka kepa upa jongki kim don mano ban shania pilaban le kano ka jingles new ya kum kita ki kelung namar kim don bor ban yada tangu jisu don ka bor habang istang ban kata ya ka jingim jong ki kelung ki bakum ne ko himmen ko para ublai un yada yaki lada ublai ubukti halo jong ki sumar bha kalamba ma ya kita ki bri ki ba penslur ya kum kinigi kam nga kumulinto adon kam ban penshaya kabalang ka don kamban pensyaya kane ka benta lesa don bon gi beriu ha kane ka juk minta kat banang he ha ka start ka jing start kat banang he ha ka spa ka peu kat banang he ya ka kardan jogi ki yada ya ka buram ki yada ya ka kaspa na ma don gi beri ki on o la da bon ngut ki kon nim don kaspa la ai mano kat kum ka jing don jogi kon ublai un sai kaspa la da pi jit ban don tangi we kulum tangkato ublay unai tangkat kum ka jingdon kam jung ta kelum lada pe don shipongut ki kon kat kum ka jingdon kam jung kita gi shipongut ki kon ublay un sa penpia to watnum rai kut hakano ka dur persya ya ka sain dur ka jung ublay lada ublay umud banai jingim to long ba kloi ban pediang ya ka jingim watnum leben dena habenda kum kini ke ba leben ujis ulawan ban pen bana ban pelai lud yaki na kata ka daw ngala ka dono jung jisu ka pen koi dia baro ka jingkoi ka bak ngidon kam bon apnen jong ngidon kam kade ya kane na kane ka jing sautu bakala na kane ka jimparkat ka bakala na kane ka jingle bein jongi ngidon kam ban yo jingkoi duai ko himmen ko para ka dono jong Jesus Christ kadap daga jingi sene kadap daga jingma kumbangila puson hakine ki port lese don apnen jompi bangop kumkine ka jingle pai shautrai daga jing sausi un sayarap yapi ko himmen ko para kadbang idang puson kawai ka benda ka bangala bu kalon to long ba kloi ban shania hau jisu na marudon ka bor ban pen koi yapi
Haka ju kadur ngautu ya kita ke benta jong ki batolot ye ki kelung ngide ben yada ngide ben yang naga benda jong ki nama romdon mano ben yang naga benda ki kelung ha po ka kemi bena kata ko kimen ko para uji su trang naga benda jong i baro ka dono jong uji su trang naga benda jong i baro ben pelai lu yangi ben yada ini ben sumari ini ben khoit yangi ko jisu ngis ngungu yame naga benda ka bor ba mayan jome pen khoit pen kia yangi ton bon napdeng jongi ngi pang stom ha ka jimu jembarkan ka jing sngo jongi ka jing ko salai men siam jongi na lor ka jing pang ha ka mek ka pan wan kerku pen khoit yangi ublei badon bor baro en kerku yapi upa bado kon bado men siam bakoit amen